Hato pitip palat saupau haduk 90% kaspa kebadan hari India kedai jongkinong Marwari. Balai ki Marwari kilong ki beriu ki bariu spa. Kebenungkong kedai kajing bam le put. Ki Marwari kilong ki beriu ki baniu kor ya kapisa. Kim don kam palat ya kabaki don kam hakajing im jongki kabaman la kasngi. Kim ju don kajing brin ban le put ya kapisa. Ki follow ya ka simple lifestyle. Penban ya ka ni kapisa baki safe ki penun kam ban penhe ne ban penya ya ka business ka baki don. Lani ki ailun ya ki beriu bat ki kamai interest na kato kapisa. Lani ki benon kam ya kato kapisa ban thet siar lani ban thet jaka. Kabaar kadai baki Marwari ki hikai ki khun jongki ban le business nado baki dang rit. Nado dang rit ki jupha ki khun jongki ban shong hadukan. Kenang ba auto kena unyo experience ba kumno ka business ka yai ni kumno bandil bat ki customer bat kumta terter. Nang ba kani ka experience anda ulah he lasan bat ule join ya kato ka business unyo kena utubit chibun banya kito ki perlok chung u ki badang shu join mentahi. Lai kalong ki Marwari kilong ki beriu ki ba minot pha hakakam jongki. Lada ki don dukan ne kumtu ki stang ya ka dukan jongki dang stem klem ka jing jaitu. Ki hikai ru ya kinong tre jongki ban le kumchu. Man kasni ki bu ya ka jing ken jing dia jong ka dukan jongki ni ka business ka jongki. Kim jo arta tin ru ban le chachngai na ka benta ka jing bha jong ka business jongki. Kini halor ki long khendiat ki akor tre ki papunlong ya ki banyo jing job ha ka business jongki.